ka surjong phi ka thongjangi The 5th Asian Waterbird Census 2026 lapenlong da ka jingya chakmat bha ha omyam lake Haribhoi district. Kabapan pa ya kijing respa jong kijing thau baem ha ki jakap siap jong kani ka thang. Ya kani ka census lapen pa da ka Meghalaya Biodiversity Board ringkat bat ka jingi tray lang jong ka Forest Department, Meghalaya State Wetland Authorities, Shillong College bat ki Biodiversity Management Committees chnong. Lapenlong ni kijing pet benya ha kaju kapor ha keleng kisan teli kijaka siap bakong san saudong kapung umya. ka surjong phi ka thongjangi